Kinong shong thau ki baju panunkam yau Surok Pahammawleiñ uban lech sha dap ter ki jumat ya ka junge nama ka jingsnu palat jong utei Surok ha ki benta ki badangan hapo ka Surok Pahammawleiñ Pahammawleiñ ha ka ba kinong lech kinong wan kamtam ki khana school ki kali kinong pang ki bamat ya kane ka junge halor kate ka jung saukhya bat ka jungut jong ki pajba na ka por shakapor ke ba pandon kam yaw ne Surok na kalyang ka sang bahalang ka sang HNYF Pahammawleiñ circle kala lekyar hi dalade ban Maramot ya kite ki benta ki badai hajan madan jong ka Surok Pahammawleiñ Pahammawleiñ kabala sniu palat hadu kata pat kala lalong tliu bat hakajing dap haba ajengkren na kalyang unong yalam jong kate ka circle long ba president uba shining star shooting ulayathu bahadin ka jung pensngap jong ki pajba asha ka sang ki bayat na kate ka Surok ki syam ya kane ka junge nama ka jingsnu palat jong kate ka Surok hakite ki benta namar kaladon kabala long tliu bat ka jing dap hakite ki benta shushu ulaong bakasang masin yo jingtip kam syam lapan slam shu henry kalalet ban hyar shakate ka jaka ringkat bat ki dekhot ban Maramot hi yakate ka benta jong ne Surok ulakan turu ya ke kontraktor ke badai pet ya kate ka Surok bakin wan jungo ya kate ka Surok bat ban Maramot haki jaka balong tliu kanang ba ki pajba kinong lait kinong wan kamtame ke khana school bakin suk ya kalet kawan shushu iwe ilong kami na ka snong umdap ila penpau ya ka jing sngongu shikadai ya ka sang HNYF Pahammawleiñ circle ya ka sinjam bakane ka sang kala shim ban Maramot ya kate ka benta na ka benta ka jing suk jong upaj ba nong lej nong wan oba pendon kam yau ne Surok jong ka umdap ni sangu sipun ya kane ka sang HNYF bakal ayara man panhai ne kalenti yak lenti yang jongi kum kinang umdap ba kat ba inang pendap ika kendo namar ba empat aslam ba slap kendo badang hap sapok kadang ti kumju de kila yarap ban siang ban yarap ini ban aram dagi niki mau bat siap kamtam lele hagane ko slap kalirit le kesu per gahan haku de ngim keno ya no hanring keno ika mariang hi namar badang de ke slap de empat la are namar ba penbahah do kata dari Arab dengan pan Arab sangkat ner no ngidap ke sung pokrawi kiblis pun yang ka HNYF Pahammawleiñ circle yo ka football na ki nong jong ka dap ki persau persnap sini ba kane galenti tolong bajenjar bikin ya yang kamtam ki kana school bat kunju uru yakin pang apa kilek kiwan ban yo ya kata gajing sumar tengim ban se hiru ban sim ya kane rongkor ba ngiru ngiyang dengan galiti kalong sisa ka bajenjar ramar kathliu kune dakom no kat ka khosiu karung kathliu ka nikakti tingim keno than ya ki kontraktor namar kane ka khando ko dei ka kisyang nang thmai namar karben te dei ba porslap hi ka khando ba si the thmai ka sengam tingin sekutu ya ki kontraktor ba gede bolong bala nani sakmat gede banon pej banon jungo anu ba i ba kathliu palat gede ban pendap namar jenjar upai ba bobon balang bayai bayang nani Surok bat dalong gajing petip utrai bawyo ba baki budai bawyo ini ka Surok udai ban tre hakibnai kibom slap di Oktober November namar ba daw tre perslap tolong kedu ya Surok mo nitip ya kata tena kalyang jongi ki seng balang na po atmer na ka atmer ni so ban ai jingbut kumta sa kinong yo banta ya ni kakam